Parlakanai kade kajingnya tu kana lakon na kawi ka film series kabakar teng ki breeding to balapan lai ba haksnem arjar arpewar tungin pe no spang kani film don kawi kan thei kabakar teng kalim kade ka loyar ka basa northern Canada hakawi ka sngi ka ba ban le chinong cha in a week bani kan do ba do sam la jong ka obakar teng udani hakata ka sngi namar ba ka flight ba ka book ticket ka slem ban wan te kala likli no daga nong tre haka reception kata kanong tre haka reception kala ithoy ka flight ba kala te book ba ka slem ban wan de namar ba ka don ka jing thoda ka suin pane kumta kala pha abe ka pakan le no la shai ka lip kala oi ka em kam la sho ban le la shai namar ba ka don kam kal ke man ta hi ka sngi te kal karpa de ka ban yarap e ka pakan yo le man ta hi ka sngi kata kanong tre kala oi ka em bakam la ban yarap e ka hapi ban ab la shai hadin ka tu kan ne por kat ba kadang shong kalayos neo arut ki breu ka ba yakran bakin le no cha in a week hakata ka por kala bod ki bat kala kali ki din em bakil le cha in a week kita ki breu klong hawa te kal karpa ki ban sa ka ban le no bat ki kita ki breu na mar ba ka flight ka jong ki de ka friday kim mut ban sa ka te kal kulari ki ban ai no ki $6 marwe la da ki sa ka bat kal karpa ro ki bakin sa ka na mar ba ki le ka ju hi ka jaka Dakata ka jing kular ka jongka pat ka jing kerpat ka jongka kita ki beriu usam batu George kila cha eka man le no haka flight ka jongke ti hakata ka por kila le no sa ka flight ka jongke anda kala po hakata ka flight kili song no kalanti ka bachangai ki yai namar ba ka don ka jing khi khoro kharam hakata ka plane kalip kala kali no sam bali ka khi kumta usam le thoi ka de namar ba haka por lior ka jukhi kumta haba kala er ka ba shit bat ka ba khret ki yakhle alang hadin kata kala simya ka phone ko jongka kala page message usamu la khange ka namar ba long ban pendan kam phone hapo ka flight yo dan ko jing thut ha kitar ti ka lip hakata ka por kala snge ban pendan kam ka phone ko jongka hadin kata kala snam i ka sur kat ba ka dang snam i ka sur hangta kala yo thya ha ka jing yo thya ka jongka kala pos ni kala yo i kumba kai kando bat ki para la ka jongka bat uba i jongka udani andala dan ka jing ptei ka bajur ba ha kata ka plane kalip kala kantin na ka jing thia bat kliyo i kata ka plane kala jan ha u George bat usam kimla so ban control kata ka plane kala ptei bat kala ham no she ha ka we ka wa ka ba dan batip baro lai ngor hangta kim ti briu show anda kalip kala ti briu hangta kalyo i kata ka plane kala kongpong ti ha kata ka por kala ting bat kala lao no ya signal nang ta kaliyo iya usam bat u George kim ti brio ti hakata ka por kala leban ya rap yaki kala pelai yaki ya u George kala perchang ban pelai u kat bala namar ba ula sha dung hauna kala ka ban pelai u kat ba kadang pelai u usam ula khodi ki ban mino sabar kalip kala pha ap u yo kandap ko hakata ka por sngap sui ka pling kala rap bat kala ngam no sapo kalip kala persang ban pelaya u George kat bala namar ba kamla sho kala no yo hangta bat kala chingi no ban poi no chasla anda kala poi hasla hangta kala yo iba sam la sho ban chingi ul karpa de ka ban ya rabi u ti ha kata ka por kala ya rabi u bat kala pelaya u kala tani u shadu karudwa anda kala poi sarudwa sam ula yap ler ti briu sho kalip ha kata ka por kala ting pha yo yap kala pangki u hangta bat kliyo i kanar ka badong i ka kachat ka chongo kalamut ban sei kata kanar usam ha kata ka por ula kantet bat ula yam la niar ba upang ula khangi ka ban sei kata kanar bat ula phate da ka jan man lai na ka jingmi snam kala shimi ka jan ka jongka bat kala te no i ka kachat ka chongo hadin kata kala sei ka phone ka jongka ban yo khot i arab namar ba ka mobile ka jongka kam dot network ti kala le sei no da ka jong usam hangta kala wat network Henry baro ar kita kam yo ti hadin kata kala lewat no sa uwi ulom bejrong hang taro kam yo hadin kata kal pen me kading Henry kading ka jongka kam me bar ha ka por met kala le ke ye kislading ban siang thia ha ka por step pat anda kal kandit na ka jing thia usam ul sneu ba pang ka po ka jong ul pha pe jika hang ta kala pe bak le ai ba man saw ka po ka jong sam namar ba kama show ya kajing jai ki ulakli ka chano ka playing ka jongki kali thoi u bakala hab ba ulakli roi ka chano u George ka live kam kwa ban ye thoi u ba ulayam kala ong yu un sawan hi ban chaw ki Andre sam ngei ba un wan
ti hakata kapor ula kreni ka hikintin kado ko jong bat ula klan no kalif hakata kapor kalayam sneusi anda kalayo I kadur baper hasla kala simbat kalapi hadin katapat kala ngam skom banwa di kipla kabadan hakata kaplen kala simbat kala ra iki anda kalawan kalayo iyo dengem badan hajan jong usam tau dengem ulemur ban bam yu kalif kala be yu anda tau dengem ulalai latani kita kipla bat kala sei kitiar kabadan hakita kipla dan sibur kipisa bat don ru kadawai kapenkan mau ka baka jutia hospital baka don jingpang kala penting ka habaka page kamay yap jong usam namar kata kala tano ay kamay yap ka jong ban lek tem no yu hakata ka jing tep ka jong kayu kala sed yaw ding bat kala buru yu ya kawi ka bajay hadin kata kala simda kita kipisa ban pen me ding kala pencha da kayit hagi kijat sngi kita kipisa kala kamding ti hakata kamet kala ban pensai ding ya kamet ka jong ka hakasngi ka babot kala lek kwai dok ka hakata ka jing kwai dok ka jong ka kam yo na do kata kasngi kala lek no na kata ka jaka anda kala po haklaw kala yo I yakiso hakata ka po kala kej bat kala bam nang tapat kala lek no anda kala po hakawi pat ka jaka kumpa ka yo I ka kmi ka jong ka kami ka jong ka kala phet no sa jangai hang ta kala bot eka bat kala pha ap eka kat ba ka dang bot de ne ka kala hab no hakawi ka thliu hakata ka thliu ka khle ka jong ka kala man saw bat ki ka jat ka jong ka kala sa tab haki mau anda kala ti breu ka lip kala kta eka khle ka jong ka kala yo I ka snam ba mi ne ka khle ka jong ka ti kala sim ya ka dawai ka bahab ne ka pala ka jong ka bat ka jan kala te eka khle ka jong ka khle ka jong ka kala king hang ta kumpa ka yo I biang ni ka kmi ka jong ka baka thia rangkat bat ka kala kali ka kmi ka jong ka mei chano phidan ka kmi ka jong ka kala ong ngalakan mau bhai pi ngasa marwe hang nei menta pila lap yang hang nei ngale yo biang bania don bat pi ngin sami no ne kani ka jaka anda kala kantin ang ta kala yo I ikijat ka jong ka kala sa tap ha mau te kala sim ya uwe mau barit kala chok suki pasuki hadu ba ulapai ikijat ka jong ka kala yo ban sei ki hadin kata kat ba kadang song hapo kata ka krem kala yo I biang ka kmi ka jong ka kawan ban serput serpai ka kala ong ika ngalaya dai pi di tanglanti ka bangating papin yo ban lai na kani ka jaka kala pha ka hang ta bakan lai no kalip kam ngai ka jing ong jong ka kmi ka jong ka kala ong ika kata ba philas lem palan kala be ka kmi ka jong ka sa ngai na ka kami ka jong ka kala ong pidang don kam yanga kalip kala ong em bakam don kam show ika kala bitar hang ta bat kala lai no kami ka jong ka kala khang ika ka don ha ka jing ma la da ka yai na kata kalanti kala khod ka ba om de ban yai na kata kalanti han rei ka lip kam ngai kala yai chkman anda kala poi sa bar na kata ka krem hang ta kala yai hakan ro mau san rang kat ba ka dang yai hang ta ki mau hang ta kala kadia ha kata por kala ham no kata ka jing hap ka jong ka namar ba kam ngai ka jing ong jong ka kmi ka jong ka ka bawan ha ka jing mut je berkhat ka jong ka tang ba ka don bok bapli ka klem JIA ye ka bas neusi ye yo tang ka jing man saw hadin kata kala sim ya uding kala yai suki suki kat bala ba yai hapo ka khlaw kala yo thia ukhneng ba par hakti jong ka lawan ha ka jing mut je berkhat jong ka kumba lakta do ba I jong ka hadin kata kala yai be kala yo I biang ya lok jong ka kumba uya don bat ka bat kumba ka yo sniu ya ka jing ong ka jong o kan nom slam show kan se yo khun na hadin kata pat kala yo I yo sim kala kan mau yo khopa jong ka pa udon ha ka jing pa nakadaw ba amla chu ban sumar ku khopa jong ka ula khlat ha kata ka por kala yap sing si hadu kata hakalanti ka bajangai ka yai kala poy ka we ka rodwa hang ta kala song bat kala yo I kumba khopa jong ka ulawan hajan jong ka badule ye thoi ka chisin ka sngi ka kmi ka jong ka kala yalam ye ki chkata ka chaka ta ka babure bat kumba ka yo I ro I ka kmi ka jong ka pi ye ki tak na jangai bat kala le no show kumba ka yo snyo ya ka jing ong jong khopa jong ka ha ka jing klumar jing mot bat ka jing bom snyo tho kala yai hakalanti ka bajangai ha ka jing e wala ra ke yai hakalanti ka bajangai ro ha ka bakado kala po hi se ying
dah kita kejing ai mesim ke jong o ki bawan ha kejing mut jem perkat ke jong ka bat kumba ke yok senioro bau ai mesim ya ka ban jam no shashi liang jong kata ka wa ke live ka dan kejing kermet ban poi hi si bat kumba ke yok iro bau la ai ka ye kita ki kon ke live ha kata ka por ha ba ka pe ye kita ki kot ka ba ka bat hakti ka paniam ka thang ye ka mesim ke jong ka ha den kata kala ko jing mut ban jam no shashi liang jong kata ka wa long kat ba long je ha kat ba je ti ha kata ka por kala simya weu deng kala bat hau tau deng bat kala pentoi no kat saba ya lam ko ha kata ka por kata ko kala kidi ka kalam anda kala po chakamba klain ko ha kata ka por utau deng ula lai ne ka ti ka jong ka bat kala ngam jen lam si phang kala per chasla kala yo ban bat hau weu tanat deng tau tanat deng ula ka dia ha kata ka por kala ngam jen lam piang kata ko kala ra e ka chakamba langen ti ha kata ka por kal sa kun no hang ta kal live ha kata ka por kal jan do man se ha den ka tu ka ne por lawan an ngot ki priu ka bawan khwai ha kata ka por kila ra e ka bat kal palai im ya ka ti ka ne ka film kal kot no hang ne par lok la da bis ne tana di ka ne videos ne ba lai bat sa subscribe ngin se kan do pat ha ka we pat ka video ko bele sibon